Kadakot Bible menta kasing kalong na ka kitab Ecclesiastes kalong ka bakhat ar kadakot ka bakhat lai. Ka ketin jong ublay ka ba ongkum ni. Kani kalong ka jingkulum ya baro ki bayo asngo. Shepting ya ublay bat tusumar ya ki hukum jong namar kani baro kalong ka kamram ubreu. Ka kitab Ecclesiastes ka balaong balat ho da usim Solomon. Ka warbania ya ka jintmu bat ka jimut jong ka jingim. Haka u Solomon uperkat pang ka spa ka jing start ka jing snobha bat ka kam da ka bapun kot babaro ka jing persyang parthai haka bakut kilong ki bomdon jingmut klem uble kani ka dakot kalong ka jing pun kot ka bakhadu jong ka jing wat benia jong haka ba u penbena ba ka jing thum ba shisha jong ka jing im kalong ban burom ya uble bat ban bud ya ki hukum jong kai kejumut jong kani ka dekot ngan persyang ban benta ya kani ka dekot haki sautli ki benta ka benta ka banakong ka ba ongkum ni menta baro ki bayo sngo unong tho ubalangit ba ude Solomon ulawat benia ya ka jimut jong ka jingim habaro ka kitab Ecclesiastes hadin ba ula perkhat samang ka spa ka jing snobha ka jing start bat ka kam upun kut dakani ka jing shisha ka bakut kani ka jing ong ka pen i ya ka jing kut jong ka jing wat jong u ya ka jing thmu bat ka jimut jong ka jing ka benta ka ba arpat ka ba ongkum ni to shepting ya uble ban shepting ya uble kam shemut ban shepting ya uble hendra kamut ban burom ban nyokor ya ukum uta unong thau bat unong bishar ya ki bar ka desh pang ka jing pediang ya ka bor uble bat ka jing im da ka jing sngo badan kata jingki kle hao kam de shapang kata ka jing shepting ya uble hendre ka don kata ka jing burom ka ba jeliu ka ba yalam sha ka jing ko ngo bat ka jing shanya nang ta ka banta ka ba lai ka ba ongkum ne to sumar ya ki hukum jong ka jing ko ngo ya ka ktin jong ble ka long ka jing pen pau ka ba shisha jong ka jing burom jong yao ka jing bot ya ki hukum jong ka penyedai ya ka jing im jongi bat ka mon ka jongu bat ka wandra ya ka jing thmu bat ka jing pendep ka benta ka basau pat ka ba ongkum ni namar ka dei ka kamram jong ukhon benru bar kani ka long ka jing thmu ka ba kelum jong uwei pa uwei ubru man im ha ka jing dei jong uble man burom ya u bat ban bot ya kelenti jong ka jing im ka shem ya ka jimut bat ka jing sngo hun ha ka bakut ha ka ne ka jing dei bat ublei hagi kam parthai ka ka ne ka dakot ka don jing dei bat ka jing im jongi ha ka ne ka sngi ka bang imenta ha ka parthai ha ka ba ki biru ki wat ya ka jingmut ha ki kam ki jam ha ka jing dei ha ka jing don ka jing em ha ka nam ha ka burom kani ka dakot ka penken mau yang iba ka jing thumu ba kong san tam jong ka jing im ka jongi kalong ha ka ka ba kalong kenjaman sin ha ki ki ba long kenjado ki jing job ki ba shipor bat ki jing mentoy ki ba kenjamet ki la ban wanra ya kita ka jing kemen ki ba lengkot henry ka jing pendep ka ba shisha ka wanna ka jing im ha ka jing burom ya uble bat ka jing de bat ka mon ka jong kum kunuksa shibu mta ubru ubayo ya ka jingjab ka bakrao henry hapo jong ka mensim ka jong usngau ba shem la pendep ula ban sngau tho ba ka jinthumu kamdon ha ka jing ai burom henry ha ka ba shakri ya ka jing khot ya uta uba kham halor ya ki bar ka jing im ka badon tenrai haka jingej ka ai ya ka jing sngo ka ba kham jeliu jong ka jing kemen ka jing sukbat ka jing penyaj ka ba palat ya ki jing yele perthe kani ka khot ka ai yangi ya kata ka challenge ban bishar benia ya ki ki ba ngin bu hakamat hato ngin be ya ki ki ba ne tang shipor ne ngin be ya kata ka ka ba ne juno perkat pi ya ubru ubakiu ya ka jingking but enda ula poi hak litu jong kata ka jingking ulap ba kata ka jingking ka ba ukiu kadan ha ka kendro ka ba bakala oj ula kiu ula don haki benta ki ba hak litu jong kata ka jingking henry ka jing thali hapo jong ka bensim ka donot ka jong kumju ru ladapi pelet jimut tang haki kam perthai
Ngidokno ya ka jing thumu ka bak ham jelu ka ba boleh ulat mu na ka benta jongi. Hakawe pat kaliang perkhat ya beru uba la IT ya ka jing im jong u ban syakri ya kiwe. Bat ban bot ya ki lenti jong boleh. Kila ban amdon ya ka spa hakamet. Henry ka jing im jong ki kadap da ka jing suk ka jing kemen bat ka jing kta ka ba sawa hadin jong ka jing im jong ki. Ka jing im ka badon jing mut ka konthop ya ka jing ting ya oble. Om ha ka jing shep ting. Henry ha ka jing shep ting bat ka jing burung. Bat ka jing sumar ya ki hukum jong u kum ka jing penyat ya ka jing im ka badan ka jing kemu bat ka jing pentet. Toble ungkur khu ya ka jing pule bat ya ka jing ngap jong phi ya ka tin jong ble. Tungin wan hak man jong ble da ka baduai. Tungin duai. Ko ble upa jungi upa bnek. Ni aingo yeme namar ba mena penpau ya ka jing mu ba shisha jong ka jing im. Yarap yangi bangin im haka jing borom yame bat haka jing bot yaki hukum jome. Hikai yangi ban bo hakmat yaki ek ba kongsap jiunam bat ban shem ya ka jingmut haka jing don rengkat jome. Yakini ki ek ibarok impan haka kerteng ka bathiang bat ka badon bor tam jong turai bat unong pan im jongi Jesus Christ. Amen.